Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ringkat baganet foodish, ordar mapi, nginwan ramani, hakir dobyeng jompi. MDC jangan jauh konstituensi buat polling do ulah talan tengah yo menteri ketnat kampung yang kesorkan jelah buat lak keman rembui namar ba umtre ban her sukino nakadaw ka jingja ka basir khai ka balaja ka snong mukro ha ka basan gut kiri pat ba kita syak siat yap ha ki pudet asam ha ka jinge kren bigila patai kubor ba polling do ulah thu ba kala don ka jinge lang hapok sang UDP ban ye kren halor kene kaman hendai ba lak keman rembui umtre ban her suki ban ulong ba kam de ka jingit kli jong u Ubak polo ong ba menta keren syuk kum working president ke UDP bat keren syuk kum nong mi khmat pat ba ndai ukren kum noyalam jong kari ba kajai penriau ban pen paw ke jing so khia halor ke ke jingja ya ke bau menteri ketnat kampo yeng udai ban shim ya ke jikit kle bat la satya ban tet kti kejingya selok janga bat pigi parlok lat patai kubo menta ke janmit kalong halor ke jingja kapapen ketang mensiam ya kejing du no kejongi ya kisan ngut ki mensiam ha kejing ja ka ba menen kesngi ha kaput jong ke Meghalaya bat ka Assam ha kshna mukro ha ka ba ngilayo ban ya kren ha ka no phais ngi menen ni ha kejing dan rengkat ke jong u menteri kam korbari uma lakmen rumbui kaba ngadai bani tu pat ba ngam yang menjur satya bat ngakertat war ya kajing keren ke jong u ba kabdai kajing kli ke jong u ban i no ya kasuki kum u menteri korbari jong ka jela hadin kajing ju du jongi ya kita ki mensiam ki bakodor bat kajing mensau ki pabun bat kumju kajing syatan jong ki nong shong shnong sha po uput jong ka jela Assam kadai ka legal kadai ka constitutional kadai ka moral responsibility ka jingkit kli daka an ka jingkit kli daka reti sensyar ka jingkit kli daka jinglong mensim jong menteri korbari jong ka jela ka bau di ban shim bat uba hapreng ka jing sat uang haba ngakhlem pha siat manga bat bangakhlem siat manga ya kita ki brio kumno ngadai manga ban i no kam ngakren ya kani kum working president jong ka UDP ngamkren ya kani kum MDC ngakren ya kani kum rangba nongelam jong kani ka jaj penriu ba jingkli ka beringkong kadai ne em ka jingkit kli jong u menteri korbari baki pulit jong ka wei ka jela kimla ban encroach ban rung sha upod usam jong ka Meghalaya claim ka coordination claim ka permission claim ka jingya selok bat ka district administration jong ka Jainti Hills district Banikong Shwa kabaar lada ka situation kelas new kata hatula activate nem ya kata ka bangi ongka hotline ka communication hapreng UCM jong ka Meghalaya bat UCM jong ka Assam lani home minister jong ka Assam baru home minister jong ka Meghalaya lani chief secretary jong ka Assam baru chief secretary jong ka Meghalaya haba kam don ka bakum kata ka coordination kumno u menteri korbari jong ka Meghalaya uong u thetkti bangam tip haba ki pulit jong ka weipat ke jela kiwan rung syapo uput jong ka jela Meghalaya bat ke siat pathar ya ki brio hadu bakin dayap sandeli ki mensium ki bakodor lada piken mau bah wat ki brio ki balai ban attack ya ka Mumbai kinong Pakistan ukasap la try la bishar kat kum ke Indian
judicial system. But larai pasi yu hadien bun snem jong kajing bishar yu. But Sarkar India, ki jail authorities, kila perlu da ki paulak, tang na kabenta ka safety, bat ka bam ka di jong uta unong Pakistan u terrorist. Te kumno ya ki nong Meghalaya. Pilak ban siat haupun usam jong ka Meghalaya. Bat u home minister jong kata ka state uang ngaklem hak siat mga ngamdon jikit kliat mga. Ti ngakren da ka basyai, baka day ka legal, constitutional, moral, ethical responsibility jong uba la kemen rembui ba un step down kum home minister jong kan ni jela bat kan kut shua tangkata lada umla ban le ya kata ula fail hakil yang barok bat ula fail ru ya ka duty jong ka ba ushim da ka jing smai ban yada ya ke interest ke jong upai ba ke ut klan ga jing smai mo ke ut jong ke ba ushim kum minister kalong ba swear ba protect ya ka constitution ya ka riti sencha jong gari India kata ka ju ka constitution jong gari India ka ai ya ka way ka jing lai luit ke jongi ba kata kalong ka jing lai luit bangin im lai luit klem ka jing syap tieng ha ka ri la jong haba hang ta ula feel kumno ubri wong ngathet ti bat ngam dan jing te ye namar ngakrem hak siat manga te yamenta ngakwa ban pen chwa tangkata jam kinlong kawai hadin kawai Henry yang lapen kubor da upai ba bangan keren bangan syem yang ni jingkit klik bat ngakan mau teng ya ki jingja hari India kiba what haba ki don ki major train accident haki snem ki ba menchwa haki prapo nak benta ka we ki train accident u railway minister jong hari India u resign hatu pimet ban ong ba railway minister jong India unya ya kata ka train bat nak kata kadau u haban resign tekat kani ke jingja lelai ka ba ka Assam ka rung inside well inside the territory of Meghalaya kumno home minister ong ngamtip ngakrem phale mga shay USP jong me shay DG jong me shay chief secretary jong me ti ai un jubab shwa ya kata bat ngakren ya kata namar ngi don kam ba ki wei ki nom shem ba ki khasi ki neutrap ki dai ki ru tengai ki ru khaput ki bom don nong yalam